mas kunyin doa namta I miracle long steng kelumba sitam jur. Simjir wise tang mas Bakhuid number lais pak sopko. Kakatang upa badu kon badu mansem Bakhuid. Amen. Ka jung e jung trai jung yu Jesus Christ bad ga jung e jung oblay lem bad ga jung sulok jung mansem Bakhuid kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Kohan men ko para ha keneka step ngiyeng khmat oblay khmat keduan kedupat ke jung u banai ke ngu kedam banai ke jing ro banai ke jing khublei na ke banta ke jing baha na ke banta ke jing subun na ke banta baro ki jingai e ke jing krukhu ki ba ula the sei ha ke jing em jungi banta ke Taïew baro Saitjaiñ utrai ula ri ula sumar ula pej ula khmi ula pandap ula panbiang ya ke jing don kam jungi baro khoj den mata ka dau Hakan ka step ni ai ken ke jing ro ke jing khublei na ke banta ki e baro bat ko han men ko para haman ka sin ke bang iwan ban yeng khmar ke jing utrai upan kan mau yang a badepi kumba ulaong how Moses ke jika ke bamayeng ke de ke jika ke Bakhuid ke jika ke bakentang ke jika ke jung blei den mata ke dau lau no bat bread no ya gitu gi juti gi jong me Kini kicu ki kentin ki baupan kan mau yang abadepi ko han men ko para habang yang banwan bantrua ya kane kemas ke Bakhuid utrai ukwa yang igen bangin I no bangin bread no bangin lau no ya kita kipop kisang gijungi ya gijing telot brew gijungi ya gijing dona jungi baro kenang bangin yo ya kata gijing e gijing kerku gijungu bangin yo ya kata gijing kela jong gijing em der mata kadau hakane ke step to ken ngin kubur ilade bagi long kinong pom hakmat jong utrai ban ngin penmap ken na gebanta kene baro na u ai bon map unsaj igi pop jongi baro khoj kenang ba manga ma phi ngin long kita gibreu ki ba de babit dor ban priang yu ha ka yu khares Bakhuid nga phla hau blei badan bor baro badia phi ko han men ko para bangalale pop shibun dagi jing perkat dagi tin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat jonga dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakrawe jonga Namar kata kerpa jaga Maria Bakhuid kabaya isa kathe sati ya ke angel barkirukhoj badepi ko hanmen ko para banduai na gabanta jonga how try ublay jongi Ublay badan bor baro unisne yengi madlama bigi pop chungi unyalamingi sha kachung em bom chukut. Amen. Try can right go place yangi Try can right go place yangi
benta duai yang ya duai na ke benta ke jing mubarak ki bangi labu Ahmad jong utrai na ke benta ki bapang ke besutam na ke benta ki baduk ki bekerdo na ke benta ke jing suk ke pertei bar ke jing kala ke bamut jong kinong pop akan ke mas ke Bakhuid ke duai kerpang na ke benta I Hubert Salong Piau barke ya ke Sngi kha ke jung I benta ke Sngi ke jing dap ke jung I arposan snem ai bo blai trai kan rat unang kurku kurdo I lengba ke jing koi ke jing khia ke bapura ha kaliang kamat berkum juru ha ke jing em mensem utrai unang kurku I ai bamu nang yo ya kata katong ke baudan ha ke jing em kham tame ba unang he nang san ha ke jing te breu ha ke jing te blai ai ba lengba jung ba ro ki breu ki ba mau usumar la ne upai jukme kin yo ya kata ke jing e ke jing kurku lengba ki kam ki bau trei lengba ke jing em ke jing ko blai me uba lengba ka jing ai jong ka jing ting khun melamon yang I banlong ki khun jong ka jing shai to ai ngi karpat ba ngin sha tlab ha ka jing dum jong ka jing bakla henry ba en pan pau ba ngi sa barbor ha ka jing shai ba pernai jong ka jing shisha daw trai jung yu jesu Christ khun jong me ubi imar basan sha ring kat bad me ha ke jing yalong ka wei jong men sem Bakhuid ublai junam la junam amen Kecing puli na kitab Genesis. Habau Isak ula temen pergi kemat jong kila beriai hadu ba umla ban yo isu ula khot yo Esau khun rang ba jong badula ong hu ko khun jonga pad upat ula the ngadon hang ni ula ong hapet ngalat temen ngam tip ikasngi kecing yap jonga Dimenta shim ki atiar jong pi karengkap pat karenti jong pi pat khe sha klau panit wad do mrat nakabenta jonga patu penshet nakabenta jonga kecin pam kababang kum kabang ajul lim un pat sawanra shanga pat ngan pam nangta ngan sakar khu ya pi shwa pangan yap tiga rebeka kli asngau habau Isak ulakren hau khun jong Esau kum tau Esau lalet shalom pat lobe mrat pat panwan ra ya ka tiga rebeka klashim ya kajan phong ki babahatam jong Esau ukhun rangba jongka ki baladon hakayeng pat kalapen phong ya ki hau Jacob ukhun khadu jongka padakisni khun blang ya ki ba Jacob ulawan ra haka kala sop yikiti jong pada kebenta kebacili jong rendang jong pat kala ai hakti ukhun jongka Jacob ya kecin bam kebabang pat ya ukpu kiba kala penkre kumta Jacob ulalet syokpa jong pat ula ong kopa pat upat ula the ngadon hang ni pidei manu ko khun jonga Jacob ula ong hok pa jong ngadei Esau ukhun prang Sngi jong pi ngalale kumba pilapha yanga menta to shong bha patu bam ya kadok mara jonga khnang bo phindup kerkhu yanga nrei Isak ula ong ha ukhun jong kumno ken pilakloi sat panyo yaka ku khun jonga ula jubab namarba utrai jong pi ula ai yaka hanga hang tau Isak ula ong ha Jacob ali hajan pangan tuat ya pi ku khun jonga pantip lada pidei shisha ukhun jonga Esau ne em kum tau Jacob ula let hajan Isak ukpa jong balatwat ya bat ula ong kasur te kasur Jacob nrei kikti te kikti Esau te shem itu ya namar kikti jong kila sop snyu
kum kikti jong men jong u esau kum ta ula kerku ya u ula ong pidei da sisa u khun jong u esau ula jubab ngadei kum ta ula ong tuan ra ya ka sanga pengan bam ya kadok merat jong u khun jong pengan tuk kerku ya pi kum ta lawan ra ya ka sa u pat ula bam pat lawan ra sai ka wain ru pat ula di Taïew Isak ukpa jong u ula ong ha u ale hajan pandok yang ku khun jong kum ta lawan hajan pat ula do ya u nang ta ula iu ya kajing sma kajan kup jong u ula kerku ya u pat ula ong hakmi kajing ubi u khun jong lakum kajing ubi kalangkha ka ba utrai ula kerku to blei un ai phi ko jer nap ning ka klen jong ka khandau si ka dei u keu pat kawan tikijat ben riu kan sakhi ya phi kan sakri ya phi pat ki pat ben riu kan dem hakmat jong phi to long u kan rat halor ki para jong phi to ki khon sen rang ka kmi jong phi kan dem ngon hakmat jong phi un long u balatim kan ja u batim ya phi pat un long u balakar khu jar uba kerku ya pi kaktin chong utrai So yau Sam cis palai pusan nomor ras pak san puwe ras pak san puwe Saskoria kasur jengau ngutrai ngati piaki mati budianya Haleluya Haleluya Haleluya
utrai don rain card bad P Ringka Batiru, ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Matthews kaburam hame kutrai hakata kapor kisenran u Yohanes Baptist kilawan shau Jisu ki ong balai mangi bat ki Pharisee ngi sha jing it hanrei kisenran jong me kim sha jing it satya Taïew Jisu la jubab yaki hato ki ba la shawer sha ga jing khawai poi kha poi man ki la mo ban le snusi kat bao nong lek kurim udang don bat ki hanrei kan poi kapor ha bao nong lek kurim en sim no anaki te hangta kin sa sha jing it don nu basrdap da kalang khot jan batmai ya ga jan ko barem namar ka lengkot thamai kantar na ka barem bad ka jingpe kan sakham he bad omju thap ya ka wan bathamai ha ki liau sni barem la da le kumta ka liau sni kin bthei ka wan kan hoj bad kalwa kin du e hanrei ya ka wan bathamai en thap da kalwa sni bathamai bad kumta ya baro ar lapne ka gospel jong utrai ke jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ lingba ka baptisma ngilong ki khôn jong ublei lengba ka baptisma ngiyo ya ka jing em ka bathamai ngiyo ya ka jing khoj ka jing lului ka bapura ban lengba ka sacrament baptisma ngi yo ya kata ka jing kala ha ka jing em ka junga ka jung pi ban lengba ka baptisma ngi la yo ya kata ka nong muna jong ka jing em bom jukut lane ka jing e ka jing kerku ka bamanga mapi ngidon kam ha ka jing em badbaro kibriu haba ki yo i yanga badepi lane kipej yanga badepi hadin bangi la yo pediang ya ka baptisma kidon kata ka jing kmelenti ban yo i bangilong kibriu kibatmai balong kita kibriu kibajanai hakar kom kren hakar kom yaj kar kom yeng hakatrei kakta hakaperkhat kaperdan kajongi hanrei keli la de menta ngi layo ya kane ka sakramen baptisma ban ngi lalong ki khon jong blei hakata korkom kabapura hato ngi ladon em ka jingkala ha ka jing em ka jonga ka jongpi hato ngila persang na em ban em ya kata ka jing em jungi kat kum kata ka jing dawa jong kene ka sakramen baptisma hoi don ki por ki khap ki ya ki bamangi ngi snuthu ya kene ka jing dawa jong kene ka sakramen ban ngi persang yo lese ban le ya kata Henry hato ngila em ban penpau ya kata ka jing shisha ka ba kene ka sakramen ka dawa Badio lesi ngi la long Kristan kat kina kisnam Henry ngim sem la persang ban im ya ka jing im jungi kat kum ka jing dawa jong kana ka sakramen. Ko hanmen ko para kane kedai ka ba ngi yos ngeu na ka gospel ba menta ka sngi. Ngi dei ban pan pau perthei ken ya kata ka jing im ka basisha ka junga ka jung pi. Ngi dei ban pan pau ken ya ka jing kala ha ka jing em ka jungi ngi la long ki bro ki batmai ngi la long ki khon ki jong ble ki bapura den matagdaw ngi dei ban em ken ya ka jing em jungi kum kita ki khon ble kum kita ki khon ki ba shisha jong ble habangi pe yala ka jong ka jing em nga bat pi man ka step ngi wan shakamas ka bakhut man ka step ngi pediang yu Jisu ha ka sakramen Eucharist man ka por yo le se ngi lecha
ki jinglen yam baper jong kabalang jongi bat man kamit man ka step ngi chong banduai habang isdang ya kasngi habang ipenkut ya kasngi jongi man ka por ngi Lait-ïa ki retreat sa ki seminar ne ki jing hikan yam baper Henry POE na em kata ka jing kala hala ka jong ka jing im POE na em POMat na em ya ka bor ka jong blay ha ka jing im haba pipang haba pishitom P1 ban terua ya kata ka jing pang ka jing shitom ka jing P1 hakmat ublay ban ai ya kata ka jing ka jing jinjar jong ban ai ya kita ka jing kwa ka jing trang jong how blay Pipan kine baro now blay hato piyo pediang ya ka jing ka jing kurku ka jing hato piyo pediang ya ka ba pipan now blay bon sin ko hanmen ko para ngim yo pediang ya ka ba ngipan lane ka bang ibu hakmat jong blay bon sin ngi kwa ban yo ya kata ka jing kala ha ka jing im ngi kwa ban yo ya kata ka jing ka jing kurku ka jong blay ha ka jing im jonga ba jong Henry ngim yo bat ngim yo mat ye kene dashisha balai kane kade ka bangi haban keli menta ka sngi yalade balai shisha ngim yo mat ye kene ki bang ngidon kam ya ki bangi kwa ya ki bangi pan noble ka gospel menta ka sngi ka thu sha yang abade pi na mar ba ngim kwa ban no lane ban bread no ya kita ke jing im barim jonga ba jong pi ngi kwa ban yo ya ke jing im ka babha ya ka jing im ka Bakhuid pop Henry ngim kwa la ni ngim la ban ya ka to ka jing im ba pop jonga ba jong pi nga kwa ban no ya ka jing dikiat ka jing bu ai tenglang jonga nga kwa ngadan kata ka jing kwa Henry ban bu no yo to bilor jengai na ngam la ban ngam kwa hero mensngi haka por banga tibreu ngong ba nadu sibet met nganom di su ya ka kiat ngan no ya kiat nganom kta su yo bilor Henry beje la no sngi la ja no kasngi ubilor hakti kane kain ka bangi yomat hakajing im jungi kane kain ka dai ka basisha kane ka wei tang kane ka wei ka nuksa ka banga kwa banbu akhmat junga ba jungpi bon ki pop jungi hakane kurkom namar ba ngim kwa ban bread no alane ban no ban kantai no ya gitu gijing auria jungi den mata kadau ngim syam la ban yo ya ka jingkala halaka jong ka jing im halaka jong ki kisam den mata kadau ba ngim la ban yo ya ka ta ka jing ka jing kurku ki bangi don kam ha ka jing im jungi kane ka bau jisu ukran shai menta ka sngi na ka banta junga ba jungpi bat kane ka dai ka ba mangi ha ban sim habangi serdap ya kijan ke batmai ni ai ke serdap ke jan ke batmai ya ke jan ke barim ni ai kata ke jan serdap dak ke barim kane ke bau jisu hika yang abadepi de mata kadau menta ke sngi ko hanmen ko para how Jesus Christ ni haban pankan mau yalade ni la long kita ki kun jong ublei lengba ka sakramen baptisma ni la long kita ki bro ki Bakhuid lengba ka ne ka sakramen ngila kentaj yoksut ngila kentaj ka bor jong paman den matagrau ngin kentaj no ken yakine baro knang bangin yo ya kata ka jing im ka batmai ngin yo ya kata ka bor ka jong blai ngin yo ya kata ka jing ka jing kurku jong blai ha ka jing im jongi ko hanmen ko para ngiduai ken ha ka step nak banta kine ki jing ha ka jing im jongi bangin yo ya ka jing kala ka basisha ha ka jing im bamroi hapo ka yin kasem bat haka imelang kasalang ke jungi and yoro yo Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jinget nga nget hau blai pa ban bor baro onong tau ka beneng bat ka kendau badau Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon naman sem Bakhuid ya balakana kamaria tesati ya basala benya popintus pilatus Taïew bayab la Taïew layas ke bayab hagas ngi ke balai lami pat ke bayab ulaki sabneng usong sakamano blai pa badan bor baro nang tawan pat ban bishar ke bimet ke bayab ngangai hau man sem Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid haga jing salok kerukoi haga jing map ki pop haga jing mi pat kado
บัดหาก็จึงเอ็มบอมจุกดอาเมน Laispa and Repupra.ก็ปาราบากจึงกิญญาจงอาบาจงพีกันลองมาเปรียงหัวนักมาดูเบลย์ปาบดันบอร์บารอตัวทรายเปรียงกิญญาที่จงพีนากบันตากจึงรอบัดบรมบัดกระแทงกจึงอูกจึงมันตัวยังไงบัดบาลังบัดโคจึงอูบารอควยโกเบลย์เมบาเป็นตรกรรมดากจึงสบุนยากบอร์จงจึงมายาจงเมตัวไอ้งี้กระปัดบากจึงชักรีจงยาเมกันลองกับยาเดย์บัดกินเอกจินไอบักันตังดาวคริสอุตรายจงนี้อาเมนอุตรายดันเรงกาดบัดพีโตกันเตียวยลากีดานดตรงกินไออุตรายเบลจงนี้ดัชชางกลองบะชงฮอกบัดกับบัดเดย์กับเดย์ที่จงนี้บัดกับจิงเป็นเอ็มยังงี้Haman lakapor bat kajaka banai ngu yeme kokpa bakhuid tam lengbao khon ba e jongme u Jesus Christ kaktin jongme daw ba melathe yaki e ba ro yaw ba melapha shangi kumunong panem badunong suspa ubalong uling do dawman sim bakhuid yaw ba lakha na kathe soti kat baw dang pandap yakamon jongme u panyo hame yaw paj bakhuid Ulapiar yala kakti haba ulashayap knang ba un pathat no yaki saite saikum jong ka jing yap bad ba un panpau yakabor jong ka jing mi pat te namar kata rengkat bad ki angel bad ki rukhuj ba ro ngi panbana yakaboram jong me kat ba dakawe kasur ngi ya ongดัชชามาลองบกขดกอดไรกะทำไมจงกะจิงคุยบารอ
Namar kata ngi kerpa dia me do pen khoj pen kentang ya kine ke jing terwa jungi dag ba pha ya man sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ Hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shutam ula shim yokpu bad gbaingu ya me ula kedia yu badul ai hala kisenran u ong Toshim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kejukurkam enda lalayabam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong. Toshim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam junga. Jong ka jutang batmai batbom jukut. Ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta gibabun. Na kabanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajingay. Katasin bagi bangyunehu bagi diyakane kakure ipeng blaga jingyap jong Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya bar ka jing mi pa jung u ngi terwa hame ko tra yuk pu jong ka jing em bad yok khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar mlenyo yangi ki babet ban yeng hakmat jong me bad ban chakri me dag bas ngoret ngi karpat ye me bangi ba yo banta hakamat bad kasnamu kres ngi long ki ba lapan ya tali ka wei dauman sim Bakhuid Token mau ko try ya kabalang chongme kabala priang setelah keperthei bato penjana ya ka ha ka jing it rengkat badulio ukpa Bakhuid jungi uwal bad marwen u bishop jungi bad baro kiling do token mau lemru ya ki hanman ki para shin rang bad kenthei ki balayothia da ka bakerman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jongme To pediang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me. To isne yengi baro ngi kerpat ye me. Baringkat bat kamaria the soti Bakhuid. Kakmi jong blay. Ujesa Bakhuid ukurem jong ka. Ki apostol Bakhuid. Bat baro kerukhuid. Ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng. Ngilong ki babet banyo bantalem. Ha ka jing embom jukut. Bat begin yiro bat pandan borom ye me. Daw kun jong me. U Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jing long ka we jong men sim Bakhuid baro ka boram bad ke jing ro chinam la chinam amen kum blah hukum yang ngi dau nong penem bad kum blah kai ngi da kistin blai ngi no ban ong kok pa chingi ba habneng ka long ka Bakhuid kerteng jong me Kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba beneng to ayengi menca ka jungbam jungi kabahala ka sngi batama yengi kerengkang jungi kumbang yerungi ma biki beles neu yengi padwat yalam yengi sha ka jing panchoy henre de perlai yengi na ka bas neu to penlai yengi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jungme to ai jing suk jing san yeki sngi jungi Kenang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya gajing kerman Bakhuid bad gajing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ
Namar ka jume ka long ka hima ka jume ka bor ka buram chinom la chinom. Kodrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai epi ka jingsuk jonga nga ai happy. Wat pe ya ki pop jongi henro ya ka jinge jong ka balang jong me bar ha ka jings bun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jinge tali ka we kat kum ka mon jong me ma me ubi mat basan shar junam la junam amen. Ka jingsuk ko trai kanan barabor rain god bat pi Ka bat pi. to ngin ya trwa ya ka dak ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat pi. Hak me ukun lang broad jong blay, hak me ubakid na yaki pop jong gaprate. Suk yaki to ki balakot, sha ka jing kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat ngam shong hak maman rung apo ka ying ka junga. An ratio ong tang ka tin ka man sem junga kam sakya e.
Kok pau bahabning to I bagitungye to bamelai hangi au kun jungme u Jesus Christ u hanmen jungi bat katali ding jong gaching hbon kan kalang hagidano jungi dauman sim Bakhuid kan kersubyang hangi ya gaching kerman bala kerku nag banta gaching wan kahima jungme to I bagaching jungme kan pankaladu ringi shakinung lur lengka bom ju shong thai ban bel ikisambai jong gospel to ai bagito ikisambai kin penkladur na syapo ya kecaj benreu bat kepertai mariang barok away ha gacing kmielenti bati kena ya kebeneng batemai bat kepertai batemai ha ba anda daki bo jong peman laweng no kaburam jong me kan ten shaim junong to ai bagacing jong jubilee kan kersubyang hangi ki pilgrim jong gacing kerman ya kecing lut bagi tia jingkan sew happening ai bagata kecu kecing kan penpriang kemen bagi jing suk jong nong suspa jungi asat lag pertai jame ko blai jungi balakar ko jinam kan long ka boram bagi jing ro jinam kok pa jungi ba happening kalong ka Bakhuid kerteng jungme kalong ka mon jungme ha ka kendau kumba happening Taïew ngi mencaga jembam jungi kebahala kesngi Patama bingi kerengkang jungi Kumbang rogi mabi kebalas new yangi Padwad yalam yangi shaga jing penchoy Android penlai yangi na kebas new Amen Kublai kemaria Kebadab daga jungi Utrai dan batpa balakar kuya pa na pedeng kentay Balakar kuya sok po chong pao jisu Kemaria bakuya kami chong blai Tuduwai na kebanta jungi kenong pop Menta pada kapor kecingap kecingi amen kaburam au pa pada kon pada mensim Bakhuid jumentan marabo jenom la jenom amen tongin yaduai to ai bakane kecingnya bakan jablay kabangila terwa bat nakaba ngilabam kan ai jing yangi ko try ngi kerpat knang ba haba late song yangi bat me ha ka jing bom jukut ngin la ban sei kiso ki banne sujinam daw Chris utrai jungi Amen. Utrai dan rainkat bat pi ublay badan bor baro un kurku ya pi ukpa pada kon pada man sem Bakhuid amen tolisuk bat sakri utrai daga jing babha jong pi ngis ngo yaw blay Arspa Rapue. Arspa Rapue. Ave Maria,
Nyero Yotra Jesus Christ. Amen.